Hakanegi Eucharist Bakui, Tongin Duai, Nagabinda Timothy Marwain, Ba Yale Yaga Exam MCS, Ba Indup Your Pass. Duai Nagabinda Mary George, Nagabinda Gajinja Tide Bam Jukut Men CM Jungi. Iduairu Nagabinda Kajinja Tide Men CM Jung Starvel Savian. Sebenarnya lai spa lai usah, lai spa lai usah. Tongin songu yau jisu nagabinda kaniga step tongin amandra hawu yagi jing tumu baper ga jangi bau jisu shimti pura yangi unang yalam linti yangi tongin ang duairu nagabinda ka inner healing retreat but ka jingi khai halur ka jing duai nadu katkandai tarik kapangistang babaro ki bai kerteng kinio ka jingai ka jingarku but kumjuru ki baron jing tumu banwan bakinang yo ka jingarku lemba kaniga retreat. Ha kerteng upa baru kon baru men swim bakoit. Amen. Kajinga e jang utrai jang yu Jesus Christ. Bad kajing e jang ublay. Lem bad kajinga sulak jang men swim bakoit. Kindon rengka bat pi barong. Rengka bat piru. Tongin sangesh pa shipor ban sosi halor ki pop kuslai halor ki pop. Ngide benisi ya ka pop man ka kerlip mat. Namar ngide bandon ka jingit ka palat ya jisu ban yakie ke baro jangane ka parthe ba pinsobha yangi kabba nang stam banisi ya ka pop ka jingidu jisu kan roi hapo jangi tagin kintai man lagi jing talat jangi man lagi jing duna jangi man lagi jimlein basiniyo jangi bangin dup ya ka jimlein ben id shirahem ya jisu. Jisu be id map igi pop jangi ya rap yang hiya ka jing talat jangi but side kud yangi da ka snam bakar dor ka jame nga plam how play badon bor baro bade happy tournament ko para bangalale pop shibun e da ki jim per khat da ki king da ki kam da ki jing le klet da ka jing le palat janga da ka jing le palat janga da ka jingle palan bakraw e changa namar kata na karpadia kamaria bakoi kabaya isa kathei soti yaki angel batili khoi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda changa hautrai ublei changi ublei badon bor baro nisne yangi barendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Praise
to nginia duwai ngi duwai lemba ka jingya silem jangu Bonaventure Bakuid u Bishop Badunongi Kai Balang ba undup ia side nagabinda ki kam jangi baro kayinga sem jangi ka balang baro kawai to ai ngi kerpat ko blay badon bor baro ba mangi ki barake ya ka jingka shakaburam ya u Bishop Bonaventure Bakuid ngin yo jingmen toy na ki jingi kai ba paunam jangu ban ngin pertu board barabor ya ka jing rem ka jingir jangu da utrai jangi Jesus Christ ukun jame uba imbat sen sharing khat bat me ha ka jingelong kawai jangamen sim Bakuid ublay junom la junom Amen. Kajing pulih naga kitab Isaya tu sngap ya ka ketin utrai pi kinong sensyar ka Sodom tu syashkor ya kajing ikai ublay jongi pi kinong Gomora kan lay yang akat ne kajing bun kijing kenya jong pi uong utrai ngalangia shon ya kijing kenya thang da ki balang bat ya ka klen jong ki merat balak pensngat ngam sngau hun hakas nam jong ki masi kertong ne jong ki kun lang brod ne jong ki lang shenrang haba piwan ban pau hakmat jonga manu bapa napi ya ka ne ka jing kertom ya ki phalau jonga wat wan ra shu ya ki jing terwa bom larkam katedam dhup kalong ka jing sngau jeli ya hanga unai thamai bat ka sabat bat ka jingkhot ya ki jingyalang ba ngamla shashu ya ka jingboman bat ya ka jingyalang bakrau ya ki nai thamai jongpi ya ki sngi le niam kerpang jongpi kamansim jonga ka isi khat kila long hanga ka jingkit ka bakia ngala thaj banket ya ki haba pi kner ya la ki kti ngan bure ya la ki khmat na phi Wadlada pi penlong shibun ki jing duai ngam trek ban sengap ki kti jong pi ki terbek da kasnam ki sat yalade ki penkhut yalade weng no ya ka jing sneu ki kam jong pi na ka khmat jonga ken no ban le bomman tu hikai ban le bha tu wat ya ka hok tu weng ya ka jing sha ban ben tu ya da ya ukun suat tu ya sat na ka banta ka riu kan thai ka khtin jong utrai Yisongo yang lele. Sam sanpo nabala news pa life country. News pa life country. Indrawai antifon pa kita kat new to kat way, kat drill kat new, at way to kat. Jing Saki Jonga
Basha ban bay naga banta ka hok naba khima blank along ka joki Hallelujah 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 Utrai undon rengkad bat pim Rengka bat piru kajimpuli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews Guram hame kutrai Ujesu ula ong haki apostol jengu Watarai bangala wan ben yal wan lam ka jingsuk haka pertei Ngamshimla wan ben wan lam ya ka jingsuk Henry ya ka white lam Ngala wan ben pinyashut ya ukun shinrang persya yala upa Bad ya ka kun kendai persya yala ka kemi Bad ya ka persya persa kurim persya yala ka kiau kurim Bad ki nongshun jong briu kilong kito kiba na ka yin kasem jongu hi Uta uba kam iit yala upa ne ka kemi banyanga umlong uba bidor yanga Baduta uba kam iit yala ukun ne ka kun banyanga umlong uba bidor yanga Baduta ubamba yala ka dimpana badubam bud yanga umlong uba bidor yanga Jaruba tingkai yala ka jingim undu yaka Jaruba pa yala ka jingim nagabinda jonga un tingkai yaka Uta uba pediang yapi upediang yanga Baduta uba pediang yanga upediang ya uta ubala pa yanga Uta uba pediang ya unong ya tulepa namarba ulong unong ya tulepa unyo kabainong jong unong ya tulepa Baduta uba pediang ya urihok namarba ulong urihok unyo kabainong jong urihok Bajaruba ay wat tang shikuri ka kriyat ha uway na kinikibarit namarba ulong usenran shisha nga ong hapi unamdu yala kabainong Yan daw Jesu uladap sneng yaki kadar ngot ki sinran jongu ula late no nagadaga jaka ban hikai bad ban yalap haki snong jonki ka gospel jong utrai Kajing roya meko Chris ko himen ko para bayir hautrai Jesu Christ ka gospel mintakasni u Jesu kren shapang ke jingyate batimai badu bale kabangi iweipa iwe ngide ban stang haka jingim jangi u Jesu u khot u veriangi ban im yaka jingim rengkat badu da kaba ino yaka jing kosalai jingim But dena marka taka daw Jesu ong ngam shimla wanra jingso henrenga wan ka white lam nga wan lam ka white lam kibriu hakane ka parthe ki ir jingsuk baro mangi ngi ir jingsuk ngi don kam jingsuk henre ka jimba khana jongi khalong ngi parkhat ya ka ba ngi imminda khalong ga jingsuk Ya kabangile kalanga dakashin jonga jingsuk. Lese kibriu hake jingim jongi ki perkhat ki pinyait ki pinbait ki pinrundi ka jingim jongi ka yinga sem jongi ki kam ki jam jongi bad lada omdon kano kano ke jingtut kaba palat hakata ki yinga sem ne op lada omdon kano kano ke jimpang jingshitam Lada omdon kano kano ka jingkardo. Lada kilaban im kalam kano kano ka jingvit ki perkat kata kade ka jingsuk. Ka jingsuk perte kalong habang nilaban im jing ha ka jingkomen ha ka basno biang yalade. Henry Jesu pat ula kikai mar kompong siya pang ka jingsuk
uji suang ngam shim lau wan lam ka jing suk kumba pi perkat leze pi pediang ianga ji sudang ongi kibriu pi pediang ianga pi kongo ianga pi id ianga namar ban penbiang ya kane ka benda ka bangidon ka jingtip lupa kaya ka bangidon jingtip lupa ka phaka perte ngideben imkumne ter na ka perte ngideben yo kumkine kie ke baro haki inga sem jongi ngideben don ka jingsuk lada omdon jingya kajia hapadeng himmen ke para lada omdon jingya per jingmud hapadeng himmen ke para lada omdon kano ka jimlin basiniu haki inga sem jongi ngi perkat kata ki inga sem kadon jingsuk habang iyo i upa leze udigiat ka kami ka le ki kam siniu but ki kun ki le ki kam auria tengis tang banong minda ngim don jingsuk shu Henry Jisu pat uwanra dakawai pat ka jingsuk namar palat ya ka jingsau tu kabangi don halor ka jingsuk halor ka jinggamen nagata ka daw Jisu wang nga wanlam ka jingsuk Henry ngam wanra ya ka jingsuk Henry nga wanlam ka white lam Jisu karansha panga white lam jong ka jingsuk Jisuang ngamud ban penkuit yapi na baro kie kabapi pinsyong nongarim balong ka jingsuk ngamud ban penkuit yapi na do try krampa pindup stang ban yo ishai kadar ya ka jingkar dor jang ka jingsuk kabab palat ya kabapi snow haba ki brio ki kerdo ki ang ngimdon jingsuk shu ngimdon jinggamen shu ngimdon bam ngimdon de Andra Jisuang kata kam dai jingsuk. Nagata kada ladangi pusan haba Jesu le leitrung sha ke temple ha Jerusalem ule yo I bon ki brio ki adi ki abam ki akai but ki ong kata kalang jingsuk. Kila ong ha ke temple ni le ya kine baro kini kilom binda jongka jimmane ubale badu Jesu patu ong kumno kine baro kilong ka binda jongka jingjong. Kabamod ya kabaw Jisu wanra kalong ya per na kabang ngi perkat bad habang istang ban sautu kane ka jingsuk nginstang banong ladang amdon kaneru kamlele ladang amdon paralogru kamlele ladang amdon kasparu kamlele ladang amdon jingkoy jingkiaru kamlele ladak ibru kim id yangiru kamlele namar ngadon ga jingsuk namar ngalap ya Jisu Teu Jisu upen kuit baro bor yangi nakie kie baro kabalong ka kinja jingsuk jangga perte ka kinja jingsuk kanum yalam yangi syaka jingsuk bane ka kinja jinggamen kabangi perkat kadon kam shisha Jisuang kata kamde ka jinggamen Nagata kada Jisuang haba pistang ban snukoi nakine ki jingtan jangane ka jingsuk pensastang ban yo I ya ka jingit ka bapura hakata ka jingsuk hakata ka jingit leze pi haban bushiliang ikikimiki pa pi haban bushiliang ikikon gekte jampi pi haban bushiliang iki paralog jampi namar kita kila balong ka jingkang la dia pi banya jan badu Jisu banyajan bado play. Na kata kata Jisuang len ya lade. Len ya kata ka jingkwa jompi, len ya lade na kata ka jing sautu jompi, krampa pinsa shem pinsa lap ya ka jing sup bashisha kabawan na ubale na Jisu ha ka jingim. Tu Jisuang jing ladang ikwa banyama jing suk pide banyai lempa kane ka jimpen kantang, lempa kane ka jimpen koit lempa kane ka jingnya penkalat na kane ka jingtan jongi na kane ka jingir jongi na kane ka jingkwan jongi chapang ki ke baro jong kane ka pertai ka white lamp kalong ka jingnya penkalat diangi na ka pop na ka jingit na ka jingauria na ka jingkwa brai na baro jait ki jingsunio but habang istamban im ya kane ka jinglong ya kane ka jingsuk hangda uji suong
pin sestang ban kain koridor kiway namar na kata ka jingsuk na kata ka jingit ka bau Jesu pendap shoin yangi ngin stang ban kain koridor ya kiway ngin stang ban kain koridor ki kipa ngin stang ban kain koridor ya ki bai batoin jangi ngin stang ban kain koridor ya ki himen ki para jangi ngin stang ban kain koridor ya ki kam jangi henre kalam das ngutu ya kane kalam da im ya kane ka jingit du Jesu ngimla ban burom naga daga daw bunsin kami jingya kajia pen ban haki ingase naga benda ki kambarit beriangya kajia naga benda ki jingtolo jange vengi dom ngi betar ngi ino yaki ngi pen bana banganum don jingya deshu batpi namar bale habangi ong ngam kwa banya deshu batpi ngam ishu yapi ngam burom shu yapi kawan nakataga donut bam don satya ya ke jingsuk jongu Chris jingsuk jonga baneng jingir jongu pare henry ladangi don jingir but jingsuk kabawan nau Jesu nginum ongshu ya ki bayit batoin jongi nado mendakasngi ngam don jingya de Yesu batpi pilaban mino nayi mendangi page saudong jongi kibriu kimju imshu ya ka jingsuk kabau Jesu wanra kibriu kimju imshu hakata ka white lamb ka bau Jesu terwahangi henrengi don da ka wei pat ka white lamb kabangi perlong ban tau ia ka jingim kaba perlong yangi ban pin kala di kibriu na ka jingim jongi ban ngi pin don kam ia ka white lamb jonga perte kabalong ka jingma kabalong ka jing senyu kabadang pin jot ka jing suk jong upale hapo jongi ban ngi isi ya kibriu ni bishni ya kibriu ni betare ki brio ni kaban penyap ki brio namar ka jingsuk jing kaman janga perte kahikai yangi ban pinduno ya ka jingim jongeve ban pinjot no ka jingsuk jongeve ban pin klat no yaki na kabane na kata ka daw ko himen ko para ladangi don ka jingi do Jesu ladangi shanya habu Jesu ladangi soto ya ka bau Jesu hikai yangi ngin stang ban im da ka jingim kabatimai kabaya per na ka perte lesengin salong ki baya per na ki briu saudong jongiru ki briu kin stang ban yo I ya ka jinglong kabaya per na ki wei but kin lingo yangi uneu briu kane ka briu kalang ya per bale ngim sautu but kin sastang ban sautu hoid na marba ki kila lap kila shem ya ka jingid bashisha na ubalay haka jingim jonki ni duwai na benda kane ka jingaye haka ne giu krish bakoin jisub id karko kardo yangi pensle yangi daka jingsuk bane yalam lindi yangi daka white lam jangka bane kramba ngindup la sha yame ba men pen kuit pen gantang ba pen penyaper ban pen klad yangi nakie ke baro kabatan yang isya ka pop bangin ya buromar keliang bangin id ya kiwe da ka bayamat ya ka jimpan sle jang ka bani en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen. tangin plai ka jingit ka jungi ngangit au play pa paran por baro nong ta ka bani ka kendo Padahal Jesus Kristus pun mamarway jangu, utray jangi, yaw bala po naman siyem bakuin, yaw bala kana ka Maria Tisati, yaw bala shalabin po Pontius Pilatus, lasanap na yaw, laya bala tep yaw, lagya siya kibaya, agas ni kabalay lamipad na kibaya, ulaki usyapening, usyam syamamon ublay upa padanpor baro, nang baron wan papisyabi kibayim pat kibaya, ngangit hau mensim bakui aga balang Katolik bakui aga jingya silok kirikui aga jimap ikipo aga jimmi pakato aga jingim bam jekut amen Laispa nyopundrip. Laispa nyopundrip.
ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kallong ga ba pdiang hun hau blai upa abadon bor barra Tu try updeng jingkinya lekti jompi. Nakabenta ka chingaro ka bura magateng ka jungu. Ka jimunto yengi berkabalang maku jungu baro kawai. to peit ye ke jing terwa jonga balang ka ba duai ko trai but ai ba en pdiang yaki na ka benda ka jimpen roy ya ka jimpen kuit jogi banget da ukre so trai jangim Amen. utrai undon reng khat bat pim Ringka bat biru. tho ken tiu ya la ki donut Ikitiu pisau try. tongin aingu ya utrai ublei jangim Kasong hok bat kadei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa ba koit ko ble badon bor bat bam jikut lembau trai jangi Jesus Christ namar kumba hagas ngi buram jang ri ko jame ubana banjar ba koit me ai jinkamen hakabalang jame kumdaro me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakoi jangu me hikaya ka daga kintin ka jingelap jangu but me ai hakaya ka jingada jame kum ka jubab iya ke jing tuwai jangu but namar kata rengkat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikoi ngirwai ya ka jingrawai janga jingero ya me but ngi pen pana klem sange nam pediang ya ka wait lam jungu jisu halo jungi vei pai vei umen siam ba kuit ulang shisha ka ta ka wait lam pa pen kuit pen kantang yangi na kie basnio kumbau jisu la pen kuit ya ka temple na kie basnio tongin aiti ya ki jing mong jungi ki jing pang jungi ki jing sosi jungi ki jing mlen basnio jungi hau jisu knamba ngindup lap ya ka jingi bashisha haga jingim kachangi dashisha melongo bakoid kotrai katamei jangka jingkoid barom namar khatangi karpadia me to pen koid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sim jame kum ka umje halo janki bakin kerlalang yangi Kamet bagas nam jangotrai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino yevu badala ka mons nubha. Ula pediang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu bada ka baingu yame. Ula kedia yevu badula ai halagi senran u ong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpi. Hagaju ke rekomenda le abam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong
tu shimba tu dina ka ne pi barro nemar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi par naga benda ki babon naga benda ka jimma ye ki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngam ko snam bakardor jangu Chris to pen koi yangi to pen koi ya ki men siam hadim pen koi pen kia ya ki bapangi bashita ya da yang inau bamen kajim maya jong kajinge Katasin mangi bam yune upu Nani dengagane kakuri Ngipen naga jingyap chung mikotroy Tatadu namar kata ngi ki bapen menda ya ka jingi ap bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakamat jamme bat ban shakriya me da ka bas ngevrit ngi kar pad me bangi ki bayo benda hakamet bat ka snam ukris ngin long ki bela penyat le kawe da umensi yambakuit Takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kapartay batta penjana ya kaha ga jingit rengkat badu Francis upaba kuwe jangi Wilbert Marvenu bishop jangi bat bara ki lingdo bat ki rinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yoti ada ka bakar menia ga jimmi pat bat ya baro ke bala klat no ha ga jingi sne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isane yangi barongi karpadi me barengkhan bat kamari ate soti bakuit ka kami jango bale u jaso bakudo kurim janga ki apostol bakuit u benabenjer bakuit u Francis disease bakuit but baru ki rekuit ki bala pensubaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bendalem ha jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram me da u kun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kalla hameyu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jingemen siem bakuit barro kaburambat ka jingero junom la junom Amen ko himmen ko para tongin tarwa yegi jing tumu changi bara sashasin haw jisu kumbau la hikayangi duwai nagabinda ka inner healing retreat बाट का जिंग दुआई जिंगी खाई कर पांग हालर बारो के बवान दुआई ना बिंदा बारो के बलाई कर तेंग ना बिंदा का नेगर ट्रीट आई बाकी नंगियो या के जिंगाई के जिंकर को हालो जंगी दुआई रो ना बिंदा बारो के बपांगी बशितम बाकी ने जिंगोय जिंकिया दागा बोर बपला जुंग जिसु खोपा जंगिम वा हमेनिंग कलंग बकुई कर तेंग जमे Kanwan ka hima jamme, kalong kamon jamme, ha kendo kumba aning. Tuai yang iminda ka jimbam jangi kalahalagasni, batamap yangi kerengkang jangi, kumbang irung imap ki beberes niu yangi. Badabatilam yangi shaka jimpan shoy, henrei terpelait yangi naga basiniu. Terpelait yangi karpat kotrai naga jingsiniu barro, haga jingspurn jamme, tuai jingsuk jingsain hagis ngi jangi. Kenamba daga jingarap ka jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingeda ne ka jing jinjar barra kadbangi dangap kemelendi aga jingkarmen bakui bat ka jingwan pa jungnom penim jangi u Jesus Christ Mama ka jong me ka long ima ka jong me ka bor ka buram junam la junam Kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pede ki pop jangi henre ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jingspon jamme to ai ha kai ya ka jingsuk bad ka jinget le ka wai kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom
Amen. Kajing sugotrai kandon barabor rengkad bat pim. Ringka bat Dap da kajing itu Kristong ini yaing markelia. Kun lang brot me wagi nogi pop da perte to siêu sen yangi kun lang brot me wagi nogi pop da perte to siêu sen yangi Hakami ukun lambro junga bale. Hakami bakit naga pop junga prate. Sakita ke bala kor shaka jinga wai junga ukun lambrot.
dap shinya kakuri jonga yaungan bun yaungan so yang aun lamun ompen buko barosi lender jingim jonga dan saim ladang ale unta me benda pen biang yang atrai daga jingi spun bajing isnei ngam tiat shu ne kwajindi Kotrai Jesu Kristo yamegi imane yamegi terang yame pamelong ka white lamp pen kuy yangi pamelong ka white lamp pen gandang yangi pamelong ka white lamp pen kalad yangi naga jing suniu jongane ka birthday pindap shoy ne ka donu ka men siam jongi daga jing sup ka basen shar ya ka men siam jongi pangindup yeshir hem yame pangindup long shishaki ba kuy ki ba khon le ba ka jing pen sle ka jame Jesu te se halo jongi ya ka jinga emenda halor ki ba pangi ba shetam halor baro ki ba talot bor halor baro ki kon ki ba trang ya mele ba ka ne ki ukrish ba kuy don kon ki himen ki para ki ba yam halor ki jing kla jongi ba yir ba toin jongi don ki ba pang ki ba shetam ki ba tya ha ki hospital ba pair don ki ba ward ya ki kam ki jam don ki ba toy ki exam jongi Jesu don bo bon ki ba le ching le don ki ba sko kot la don ki ba kit ram Jesu menang je ba bi ki ba ro ba ka ne ki limma ka jing kot ka jing kar pa jongi menang te ze ya ka jing ai halo jongi Jesu ya lam lindi yangi kar ko yangi pen gandang yangi pen koi pen ya yangi ha ki ki limma kar ko ya ba ro ka jing do jongi ya ka jing ang do jongi vai vai hallelujah Jesu ni roy me ki mane ya me Jesu shinde pura ya ka jing em jongi vai vai hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. La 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 la. Hallelujah, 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 la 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 la. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Habang ila yabam yasip na ki jingai jame ngi karpad kotrai ba da ka jim pinmenta ya ka jimaya uso jang ka jimpenim unang roy hangi da u Chris utrai jangim utrai undon rengka bat pim play badon bor baro en karkoyapi uppa baro kon baro mensi imbakoit amen ya leisuk ban pen bana ya ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jompi Yesu ya ublay Laispa khatra Hallelujah.
makut kumbar dalam ba menengkok jumta barabot dalam lajunam amen. Enyero yutrai Yesus Kristus dalam lajunam amen.